Euro itry perlu mga member yang sesempat kapediang subhai pi syakan di YouTube channel kajing pentemai hari klembat perlu be janga pan mam la pi bangam shimnala ban penmi yak video ban ngam shimnala biasam he khubor babha ko jong Blei sha pi we nakidaw ki bamla akyar timenta sesempat ngawan ban ya sam khin ko jong Blei bat pi we kanu adap da kajing kemen bangala ban ya sam be khin ko jong Blei bat pi we ti shwa bangin ple ya khin ko jong Blei shwa bangin pusan ya ka tu pedam khle ko jongi ha ka jing duai au Blei pa ji ba baning ni klem mat try kan ran ngai ko buram ba jing ro shame ngai ngo me try kan ran ki ba ro ki bamla le na ko mita ka jongi we ngai ngo me try kan ran ya ki jing da ji smart khe ka jong me khamtam ka pendap pan biang ka jong me ki jol kam ka jongi ngadua he try kan dan sobadan kalam bangin ni khmat im changi watran ka khane khlem mar ka bangin puli khin ka jong me phai masim khol jong me try kan dan bangin la ban puson bangin la ban puli bat so tho ya tin ka jong me hitip atrai kan da ka bola deng inum la bale e ru em number kata to ai bol ma me ngi to chai bol ma me ngi atrai kan dan kra mang so tho ya ka e ka ba me mi kwa ban kren ling ba jong kren ka jong me to dar ka la atrai kan da ba ki bri pang bestom ban ma ki pa ko ji ba te sui pan amen ka mat ka bang kwa bani sambat phi menta ka si ga dei u Blei yo I yanga hatu philajus ngo ba omdan ba yo I phi belong invisible long kum ba omdan ba I phi ya ha ka jing pang ji stom jong phi ne ha ka jing trei sitom ka jong phi lani omdan ba I ya ta ka jing don jong phi ngate babun apren jingi judan ya ta ka jing ngo bangi ngo long barwe bangi ngo ba ki we kim yo I ya ka jing don ka jongi kala ban long ba phiya ling ba ya ke e menta bat phis ngo marwe renga ko pen kan mai phi menta ba phem long marwe ka jing shisha parlo e junga ka dei ba u Blei yo I phi wat haba ki we kim yo I phi nga ko ba ngine pule mata ski sha phang jong ka we ka brio na ka bible ka bakar teng ka hagar ka bangin yo na Genesis kalnong ka ba khan rio ka hagar ka dei ka shakri jong ka sara kahagar kam dan bor balapan dan kam yaka hangning lai I palom e janga ba yaka haga lapan kam bakala but hadin kata kala phen no sha kari khlau but kahagar kala long marwe but haga ji armet ka jongka but ka jingtien bagi lai I ru ba kam dan jaka ban phai shanoru ti kan san rajya ka ra ka ek ba phalla haka Blei la phai ki angel ki jong u balei wat ya kahagar ha ki ying mani ne ha ki ying sim henry ha ka ri khlau bat ha ka jing pa do no jongka bat ha ba angel la sham ya ka ula ong ba Blei ula I ya kita ki jing janjar ki jongka bat angel ula ong ru ba Blei udan ya ka plan na ka benta u khon u jongka hangni la I ba how Genesis ka long ka ba 100 khot ka ba khat lai ke ba ka hagar kala ong kati kala khot ika kerteng utra uba lakren haka mame Blei me yo I yanga naba kala ong shisha te dang yo I hangni ru ya uta onda ulapau hanga hangni khon ngilai I ba kahagar kala ong ba Blei me la yo I yanga haka jing im ka jongi ru menta dan aprenjingi ki ba ngokum kahagar omdan ba I danu ru bala syaklet bala syakta bala syakentad don na plenjungi ki bayai ling ba kum bayai ka hagar kum ki single parent ki ba yele ha ka ba jar ki ba struggle lani phila balong ki ba syakentad ne ba shem jinjar ba kata ka jing ba ka jing kit ka ba khia ka ba omdan bai I danu ru Henry ka bas ngotanat ka bang kwa mania samat phi menta parlo ka dei ba uju u Blei I ka hagar uyo I phiru uyo I ka jing pang ka jong phi uyo I ki ummat ki bajao ha ka bajar uyo I ka jing trei stam ka jong phi wad haba omdan bathap kti ya ka jing trei ka jong phi omba u Blei usyo I phi Henry upikir ya phi ukier ya phi but udon ka plan na ka banta ka jong phi we kaktin ka jong Blei ka ong Matthias kalong ka ba shipho khot ka ba ar phukhandai ka ong kim judi ar pisa ya ki artali ki sim hiang
Henry na kita kawe kam hap hakndo klem ukpa jong phi kabas ngau tenat parlo kadai balada ublei yo I ya kita kisim yeng hado katno yo I ya phi ki khun ki jong u ki bau I tinamar kata parlo be janga kantu ya phi what give up what's go ba philo invisible la I ya phi la fikir ya phi da unong thau jungi unong pelong jungi habangi pe ya ka jing em jo ka hagar nilai I parlok bakala ya chitam bha shari khlau habakla yo khon jongka bakai ka plan ka jong blei ka ba ladan na ka banta khon jongka kalong shai bha parlok be jonga bamangi ki briu ngilong ki batalar ki baduna bonsin ya lingba ki ki ba ngimla bansha bat ngi tlot bat ngi swai handai to in ken mau ba ublei udar kalabat ngi ublei unom ino marwe yangi habang isko ba omdan ba yo I yangi habang isko ba omdan ba fikir yangi handai to ken mau ba ublei uyo I ya phi ublei fikir ya phi ublei I ya phi ngakan tu phi we parlok pas ngo ba man IT la de met ban sim sha ublei unyarap ya phi tongin duai a ublei uba habneng kublei shibun ya ga jing yo I ka jong me yangi kublei shibun a try kan ran ya ga jing yo I ka jong me ya ga jing pa download ka jongi ka jing sko kan ja ka jongi ka jing long marwe ka jongi ngadwai a try kan na banta baro ki breki ba pen ya ga de ka video manta ai bakin sngo ya ga jing don ka jong me pen kan mau ya ki a try kan ran bakim long marwe bat ba medon bat ki man medon niru ya ka plan na ka banta ka jongki ka plan na ka banta ka jim ka jongki ka plan nam ta ka lawe ka jongki a try kan ran ngadwai sngo ba ha ban yarap eki bakin la try kan ran ban overcome eki bar ki bachya ha ka jim ka jongki ngadwai try kan ran map ki pop ka jing baro atang jesu pan amen.